Bulletin Khasi, Kanigadek Akashwani Shillong. Kanigadek Akashwani Shillong Kakubor ban Police Pidai Inebada Lingdo, Kimat Bakong Sanjong Kakubor. U Shongknor ka Meghalaya Legislative Assembly kynduh U Lat CH Vijayashankar Raj Bhawan Shillong Muntagasni ïakren halor ka jingpynkhlaiñ ka synshar Khadar haga jylla. Ka Shillong Municipal Board bat ki board pynïaid district kila pynlong ka jingkyndang ban jaka ki nongdie jingdie madan ki bomdon ka syrnod certificate of vending ha Khyndailad. Ka Meghalaya Legislative Assembly Committee on Petitions kala pynlong ka Awareness Prokram han nongpo ban pynïaid ki Nongshong Shnong bat kalinti jongki kam thau an. Bat ka Akashwani Shillong kan rakhi ka jingdap ba nyopnyosnem ka jingshakri jongka daga ba pynlong ka program ka bayade ba kalariti lembat ka put ka tem le shai kasni halachumia headquarter. Ki khubor ki babnya. U Shongknor jongka Meghalaya Legislative Assembly u Thomas A. Sangma kynduh U Lat CH Vijayashankar Raj Bhawan Shillong Muntagasni. Kini ke armut ki nongyalam kila yamer jingmat markelyang bat ïakren halor ke jingpynkhlaiñ ki rukom trekam bayade bat kaan bat ka synshar Khadar haga jylla. Yo Shongknor jong yendar ba thau an la senran lang da commissioner ba secretary jong assembly o Andrew Simons lembat ki wei ki he sarkar. Ka Shillong Municipal Board SMB da ka jetre lang bat ki bor pynïaid district bat ki pulit kila pynlong ka jingkyndang bat beano ki nongshong di jingdie madan ha Khyndailad ki bomdan ka syrnod certificate of vending COV. Kani ka jingkyndang long ka be ha ka ba ka kinhuan jong ki babon ki nongdie madan ki ba yale prasha kila lumlang ha ka te ka jaka. Ka SMB kamhashwa kala ay bonsi ni ga jingpyna pat ba ka ba kintu ki nongshong de madan ki ba klampat yo jingbit ban ni no nagitu ki jaka bomsha de madan ha Khyndailad. Kat ba yakitu ki nongdie madan ki ba don ka COV labtha ba ki day ban kinria no shaki jaka balabo nakabinta jongki ha ka arpo atrik u naitung. Ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kala pinpaw ka jingpersha jongka halor ka jingkyndang jubor bat dawa ka jingpynkhlaiñ jaka kababet bat renti hashwa banshim ka nukunu kawai pat karay. U Menteri Jong ka Cooperation u Amit Shah un penya ka manthan baithak ne ka jylla jong ki Menteri Jilla bat Union Territories ka Cooperation han New Delhi. Kani ka jylla kan long ka rinsan banikni ka jya shaprang ka jya samjing tip markelyang bat ban proid dang ki lat ki linti ban jam shakmat na ka binta banlo ka thong ban pynklaiñ ka cooperative sector. Haga jylla ïakren baro ki kam ki bakham kong san bakinthop ki jingseng ki alak pilli ki multi-purpose primary agricultural credit societies ki ba thamai bat ki dairy and fisheries cooperative society ban pynklaiñ ka jingshakri shidu ki jaka ki bakindong tam ka jingthmu bakong san jong ka manthan baithak kum ko wei ni ki rinsan yapliu jingmot ka bayar halor ki kam bat ki scheme jong ka nikatnat trekam kalong ban Shongknor ka jingya chaprang ka kam banyo banesa markelyang ki jingshem bat ki jingle babhatam bat banyo ki jingmot ki battay ni ki jylla bat ki Union Territories. Haga jingpershang ban pynklaiñ ka synshar pat ba bat ban jan ki Nongshong Shnong bat kalinti ki kam thau an ka Committee on Petitions jong ka Meghalaya Legislative Assembly ringkat ka jetre lang bat ka office u Deputy Commissioner ka Riboy District mynta kasni ki lapelong ka program ajingikay bala ïakren ka Awareness Prokram of the Committee on Petition ha Science Hall Nongpo. Ka jingthmu jong kani ka program kalong ban pinsung tho ki patba shapang ki binta ki jingkit khle bat ki rukom trekam jong ka Committee on Petition.
Hakani ka program ki MLA kila ai ye ki jing batai ki babnya shiki Nongshong Shnong halor ke jing trekam ka committee kumno ban ai ye ki petition but kinu ki kam ki bahab hapo jongka la ai ru ye ki nuksa nakabajya shisha ban pin e kumno ba ki jing o tingnam jing pat ba kile ram ha ka ban pin bet ye ki jing duna ki badan ha ki bor pynïaid ka jylla kani ka khubor ka wanchapi na ka Akashwani Shillong. Ka Akashwani balajutip minshwada ka All India Radio minta kasnem 8,000 kaladap khandai pusnem ka jing ajing shakri jongka ha ka pathai ku bor bat pin priang ek program ba pair show point ba bar ka Akashwani Shillong kan rakye buram ye ka jing kin jo ba nyop news nem jongka da ka ba kannang pen bha shu ye ka jing ajing shakri jongka ha ka ni ka than ka Akashwani kan pynlong ya ka cultural and musical program ha ka shitarik unaitung halachimya headquarter ka jing thu jong ka ni ka jing rakhe ka long ban pin paw ya ka jing sngo ya ka jing IT jong ka ni ka station ha ka ban ai jing tem ai jing hikai bat pin bernya ya upat ba kani ka program kan long shisha ka basmot nat da ka jingdan lang ka pot ka tem ki jing thu khana ka ban wanra ya ka jing long ka wei ki Nongshong Shnong ha ka ni ka jing rakhe ya usinyang balano da ka Meghalaya shaka history ki kam pathai ku bor bat bin priang jing tem jong ka India ka office jong u deputy commissioner ka Ribhoi district minta kasni kala pynlong ya ka program IJ kai ka bakerpang ka baga jing thu jong ka kalong ban pinbit pinbyang ya ka samna ka Ribhoi da ki jing tibet bar ka jing dolenti bakin pinkre na ka binta ki examen kam ba pher bla pynlong ha Ribhoi college nongpo ka bahap po ko umling si anrd blong ya ka program play le pensngan de jingdon lang iba miral bons aim MLA ka nongpo constituency ringkat ka jingdon lang u Abhilash Baranwal deputy commissioner ka Ribhoi u Zomen Das director ka TIME Triumphant Institute of Management Education Shillong Guwahati ba BDO ko umling si anrd blong kani ka program kadai shibanta naga chief minister's career guidance and counseling scheme kabakum kani ka chu ka jing IJ kai la pynlong ru habaro ki block ha ka district ka office jong sub divisional school education officer SDSEO ka Eastern West Khasi Hills district daga jetre lang baga district level nashamuk Bharat Abhiyan committee barkatnat social welfare minta kasni kala pynlong ya ka awareness program on drug abuse ha multi-purpose hall jong ka office u deputy commissioner hamau sawa kani ka program bala pynlong kadai ka blasdang daga sarkar pedeng ba sarkar jylla ban ai jing su tho paint ba shapang ka jingma kabala banni na ka jingkerni di drop kham tam e ha ki longyeng long sembat ki samla additional deputy commissioner ba e nongbri deputy superintendent ki pulit ba pi marwin lambat u SDSEO ba jethernyang kila ïakren ha ka jylang la airu ya ki basket bat pisa shaki kina school ki bala job ha ki jiya khun ba pher ka deputy commissioner ba chairperson jong ka district tourism promotion society DTPS jong ka East Khasi Hills district klapente pat ba badamar ka jingsngan kalong ka badon kami ki nongjngo kai perthei bandalit bat ki nong tenenti habalet shikinu kunu ki jaka banlat na ki jingja ki basmosi ka All Meghalaya Kickboxing Association kalapin mana bakan sa pylong ya ka first state level kickboxing championship haka Khadar bat khatlai tarik ubnai nailur 8,000 haka jaka jongka Bharat Scouts and Guides ha Shillong haba kren shikinong pathai khubor minta kasni uba Samuel Hasha president jongka association ula pintim ba yakini ke championship la pinbet ban pylong kum shibintana ga jinrakhe ya ka lingkhu dab ba shipos nem jongka All Meghalaya Kickboxing Association
Bat kat to kani ka khubor kalakot kabalawan shapi na ka Akashwani Shillong sababan apat segi program kiban board. This is Akashwani Shillong. We now bring to you the evening news headlines. Meghalaya Legislative Assembly